Kakasi Students Union Nongpo Circle mentakasngi hapok kajingalam usamla John Lengdo u Presiden ka KSU Nongpo Circle. Bat samla bayasan lang Karshan Lor, General Secretary KSU Nongpo Circle. Hakajingadon lang kiway pat kidukot bat nongalam ka KSU Nongpo Circle mentakasngi ka khatsan tarik unaitung. Kilalet ban kendu yu Subdivision Officer jangka MEECL Hanongpo halor ka jingliplat ka bakha. Kum kidukot jangka KSU kisngukya bha halor ka jingliplat kha. Watla ka sorkar kala penbena ba enam dan load shedding shu hendrai kumbalong menta kala khamjur penban ka jingdeblat ban ya ka load shedding. Habakran sekilat pathai kubor usamla bayasan lang Karshan Lor ulaong ba kani gadi ka jing o jengki ba bon halor ka jingdeblat bat ka basngosi shu kalong ba USDO umtre wat ban ya kendu ru iki dekot ka KSU Nongpo Circle ban ai jing sha yaki halor kani ka jingdeblat kha kabakta ikipat ba nong song snong ka nongpo bat kumju jong ka dong ri bhoi hi baro ka wei din ka jingyo jing nam na ki bubun balang ane po dong nongpo ko jungi bat kumjur ki ba markhap bat ka nongpo hi halor ka jing lip light kha ane nongpo ka ba nakapor ni jumat jukundu ya kene jing ka jing lip light kha to hadang kini kinjat sengi nak liang ka gomen kalap nap kandon kata kalut siding to din ya kata ngim super atrai gila bendon kijing penbej hanwa hono kajing kenria iki pusan iki kijing kata jing penai gomen ini seding hentai iki bolong hadin ka khatwi terik menta ubenai ba upuar minister uba presiden song ula penna bala weng yak lut seding mereka iki peso perpat kai peso long pelapat ba hadin ba penai ka lut seding nadu khatwi terik bat menta lat hadu menta kajing liblai kalong kampalat ban yak kajing liblai hakat kupor lut seding kendiak ngasup batai ya pia khamat di media badon lang nepor ba ya ka jing penmi ya boarding ro ka bubun tam ka di pori lari nya kran hapo ka di kasi cintia nyidon hadu ndru tuli ki por generation lari ngin khanya ka fast second bakatat nakte na po kori boy lari khanya ka borwaro ka don ka patan na po dam ro ka don hapo riboy nyedak ong ya ka new bagol untuk project na borniro ka don hapo riboy mereka ka so pelapat ka sulong pamula ka beli la kha sikharu ka dei hapori boy bat ka cakap mi boarding ka ba he baru ka dan hapori boy ka jing lip like bun tamru ka dei hari boy habe de ka na kaliang jingi ka KSU Nongpo Circle mentasngi ngelawan ban ya kendu ya USDO hak ne po office sang ne po nongpo mereka ka ba sulong pelapat ka ba nak liang jong USDO umsem latre ban kendu yingi nak ki daw yak tangin tip andre gejing daw gejong golong ka jimpun kam te yak tangin tip bun kam re ngim sumlawan gino gi penta ka jingwan jingi hakne por kari tang bengin yo jing tip nane ka jimpun sai nak liang ka department ka badon hangne mata halor bedi pene ka light ba ka dei nak ka daw ka jing lip light kha sikha hangne po nongpo andre ke jing bam tre jong esu bani kendu bani hakne por ngim super kata andre nak liang jong ka seng hi ye bu ka jing keli sa ki bor bari pek ya kena ka benta bagi di ben pensai halor ka jing light kha sikha hangne po nongpo